Ki 34 ngut ki khynnah bad samla ïalehkai badminton ka West Jaintia Hills District kin leit ïashim bynta ha ka lympung ïalehkai 39th Meghalaya State Badminton Championship 2024, kaban long ha nongbah Shillong naduh ka 28 tarik haduh 30 tarik Nailar, ha Multi Sports Indoor NEHU Campus, Mawlai, Shillong. Ban ai mynsiem ïa kine ki khynnah bad samla ïalehkai, ka West Jaintia District Badminton Association, WJDBA, ha ka janmiet 26 tarik Nailar, ka la pynlong da ka jingïalang kitbok kitrwiang na ka bynta kane ka jingleit ïashim bynta ka jong ki. Napdeng ki 34 ngut ki khynnah ïalehkai kiba ka Synjuk ka la ïoh ban phah, ki kynthup saw ngut ha ka under 13 boys, phra ngut ha ka under 15 boys and girls, san ngut ha ka under 17 boys and girls, san ngut ha ka under 19 boys, bad 12 ngut ha ka senior level men and women. Ïa ka jingïalang la pynlong ha Seiñraij Indoor Sports Complex, Pep Pale, ha ka jingdon lang u President Synjuk u Ma D Pyrbot, u Secretary Ma Rimalan Passah, nalor kiwei kiwei ki dkhot bad nongkitkam ka WJDBA. U President Ma D Pyrbot bad Secretary Ma Rimalan Passah ki la kyntu ïa baroh ki nongïashim bynta ban trei shitom bad ïalehkai bha, bad la kitbok kitrwiang ruh ba kin poi sha ka thong ban wanrah nam bad burom ïa ka district baroh kawei. Ïa kine ki khynnah yn leit synran lang da ki coach Senwan Shylla, Risami Passah bad manager Yutang Kma, bad kin mih napoh ka district ha ka step 27 tarik Nailar. Sngewbha ki sngewbha ïa baroh kiba ïa wan kine ki players. Kaba da tip hi chem ine ski toh ko wow pynkhreh ïa bha wow lai na mynstep na bynta ka state level tournament ko man naduh myntoi. Te da ïoh ki coaching kam tu la da duna ar bnai. Baroh i kti ha ki coach. Te phi player ngai skhem ba wa da wan ki staff hi, da tip hi ïa te baroh i la jong wan phi phi. Te ngai skhem ki jinghikai wa i ki coach phi. U leh ki phi, phi u em ka sap ka talent wa u leh phi. Kaba da lai warm up kine ki senior player jong i ka tu ski. Te da leh bha ha ki. Nga skhem ba phi leh haduh ki khynnah ki nang khian. Haduh phi ki da heh, u leh bha phi kaba ju leh phi. Te sngewbha kohnguh ïa ki coach. Khamtam wa em ki cha ki wi te wan ki chnong. Pynïoh ïa ka kor burom jong phi. Leh bha da miet na. Kamjooh leh iwan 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 em kam phi ong manager. Ham biar ham lai ka chu em leh. Sngewbha em chi thaw don. Haba em kam phi iwan iwan sngewbha contact u manager, phi ki coach. Te ngai skhem u Blai em nang em chu u phi u phi de che de khia. Ba ha ka jingïaleh jong phi ïoh phi de jingjop. Au wanrah phi burom ïa ka district jong i. Te tu nyngkong to ka kohnguh phi ïa utu i wa ïa kam khamtam ïa u ma Senwan, u Sami, wei u manager u phi u ma Tang. Katba ong to ong wei phi khamtam ju jia ba ha u lai leh ke chabar to ha u em ka game jong player i sa bai chong lang bai ha ju ham ïa para chwan chwan. Pai di uniform leh jersey leh ar ar suit semen sap hi to man ju bai. Ho mi leh ki bi sap ki leh hoi. Tang wi chong lang bai chrup chrup chana to man wi tali bi. Mo. Ka chu lai phi leh kam ong ma president ne pan de pan kali de ni ki waheh ni wa em hi tu. Ka chu lai phi leh de ki tho. Le ja em game le ja em i phi leh. Kam to ïa kor ni wa lai stai. Ngai sne ni ni wa ïa phi. Te em slon de do ïap do ïoh wa phi te ka jingjop. Kam ju ïoh hi mar snem.